Ladani pule na ka gospel ka jong Matthias arpanyo sakupra, gospel Yohanes katkandai arpupra, Lukas arpulai sakusang. Kaya tu yang isiwa bau Jisu untuk mensiam halor ke pena, ula ong ye kini kikentin ngasliang. Bat kisipai kila siam da uspan, bat kila wi ya uspan ha kata kabajau kabaki ong kasirka. Bat kila bu ya utau uspan ha kemut jong uding hisap. Bat kila pentian ya ujisu ha kesintur. Bat ujisu ha kata kapor usiam bagalong kabajau. Bat uang la pendam. Hang ni kecingkeli kalong uai utau uspan balabu ha uding hisap tenginya pailing kuat halor kane ka benta uspan bat kasirka. Uai utau uspan kane ka kentin span kamdan setia ha kaktin kasih. Ya kane ka kentin la susim penyajan na kaktin pareng ka baong sponge. Uai une sponge lane span. Sponge udai ukenja nyup ubaseriem ya usok prau namar ulong ban syut mat habasomro. Bat ya une sponge la ban yo da kabatong na duriau. Bat ulong ru ubalong ban pen kejit ha kabanyat penerangat ya kano ka ka bahoy hamadan. Uta ude sponge nang ta kasirka kabala pendi ya ujisu ka kene kasirka sirka kam dai setia ka kentin kasih kane ka kentin kawan na ka kentin latin suka kabamut kabajau bat hakaktin parengki khot ya ka vinegar lane don pat ki bakhot ru da ka sur wine lane ka kiat jau nang no pat la banyo ya kane kasirka kane ka bami na ki jaka shnawan lane ki jaka shet ya ka kiat namarken ma wat hangi ki khasiru ka kiat ka bajau ka don haduk mentah bat ya kane ka yat jau la penmi hi na ka jaka ba shet ya ka kiat ka baktang bat ya kane ka kiat ka bajau ko bala penmi hi na ka jaka shet kiat hangi ki khasi ngi khot ka kiat bat kane ru kala ban penbo a ya ubreu na kata ka daw ka bakila a ya ujisu bat ujisu hadin kata uang la pendam namar ladangi pule na ka ktin ga jong ublengin syam haka kitab jingken kalenong ka ban reu bat ka dekat ka basaw ka ang wat ai ru ba undi na ka wan ka bajau lemne na ka kiat ka bajau na kata ka daw ngi sngotu bakane kami na ka jaka shnawan bat na ka jaka bashet palashna ya ka kiat ya parlok kini kilong ki jing patai belengkot syapang uspanj bat kasirka dengan ngiken long ki jing mentoy bat ngapediang ru ki jing ai jemut ki jampi leng ba ki comments ki jongpi bless you bon.